aingu yau blai ba ulo penyo ingi kum kane galat ban syakri o hakane kasngi kebakerpang ba ka KJP Synod Assembly bat KJP Synod hadu kibalang kiba ailat kerpang ingi kum kejingeseng kan thai bangin rakhe ya kane kasngi kerpang kabayatip kum ka Women Sunday lane kasngi kerpang jong ki kan thai Idan menta hakane kapor ka basitam nakadaw jong kane ka pandemic kumbang itip kabalong ka klam nakadaw jong neo khnyang jingpang coronavirus ka penlong yangi bangim yo lat shu banwan ban syakri oblai hak jingiseng ki prepare bat kumju hakane kapor nga ai kublai Women Sunday ya pi baro ki basngap bat page ya kane ka YouTube channel jong kabalang wat lapidon hakiying kisem lane pidon hang no bat shwa bangin sedang ya kijing seng jungi hen kapor tongin pendem hakijing dua long ka jingu bat ka boroi me atra ka step ba me don rangkat ba me bat ngi leyo ko tribe e kom gi khon ki ba e ki jong me ya kaban kiau ka ying ka bakan tang khoi ka jame try ya kaban syakri ban pendon borami me ko try lamba kan ka sngi ka bakarpang ko kan rat bi e kom gi kan thai ngin yo ka jing syakri ka balai lu ka bingin syakri me try ngi ai ngo ime ko kan rat bi e ba men snga bhaban ya lam ngi ko kan rat bangin long gi kan thai ki ba start tribe e ban ki bala ko kan rat bi e ya kaban long gi khon ki jang me ki ban le ka mon ka jang me ban ya syakri me ka jing im jang mala ka sngi kan mau try gi eke barok bingin pendep kom kejing sang kan thai kan ekopor kin long da kejing lam bestat jong me ha ka bingin yo sneu ko kan rai ka khobor ka tien ka jong me ko pa to sneu try kejing duai jo ha ka nong pop ha ka dang jong me jisu ngadem bat ngapa ni kene barok amen ha ka ekopor ha ka bingin sedang ya kejing seng jongi da kejing ruai ka bas pa la pe kandai ale pi khun ublai hadin baldep ni kejing ruai ngan khot ya Mrs. Roda sentem be in ngau bha ban pule na tin ke jong blai bat ban pendem ha ke jing duai Ban
kecing duai ngin pule kat tu kan ki dokot na kaktin ke jong play ka bengila ban syam na ki artli ki benta ka banengkong na kitab jong ki isra kalanong ka bahanyew ka dokot ka balay hadu ka bas ndriw ka baar ka benta ka baar na kitab sam ka balay thewai ka dokot ka baar phulai bat ar phusang ki kentin ki baong kam ni anda kumta ka istat sim kaliyathu bat kaloong la lada ngalayo ka jing sngaw bha hakmat jong me ku sim balada usim usngaw bha to on ai hanga ya ka jing im jonga ha ka jing pan jonga bat ya ki briu jonga ha ka jing kerpat jonga namar ladino yingi manga bat kibriu jonga ban penjat bat ban penyap ban penduk no yingi hindrai lada lala di mrau yingi senrang bat kentai ngalas ngap no jar la uta unong yele persya unnam la ban buria ya kejingdu usim atu it ya utrai pikiriu ku jang ubaro utrai usumar ya ki benget bat un ai nong kerhai ya ki nong le serong tolong klan bat tolong slur kadanu jang pi baro ki bakermen hautrai blai un kurku ya ka bapule na kaktin ki jang u tongin pendem ha ka jing duai ablai bukpang jongi ubah bneng ni ainyo ya me ko kenrat be lang ba jong kan kan ho phai jong kan ka sngi kama me dang ra iki kechat ki batlot ki jengi kum ki khon kan thai ki jong ka balang ka jong me hang ni ha mensu ya ka bengin yo ya ka ban syakri ban pendon buram ban pen kraw ya ka kerteng ka be embat ka badan bor ka jame pa be bat be snai mi e bengi long ki nong pop ki ba kraw ki ba syat pen yam pen snau si ya ka mon ka ba khoj e ka jame raya pedang jong ki jing long pop ki ba bon sartap jong ka jingim kekti ki jame kem syam le ino yangi apa medang yai khot e yangi ban medang pelong yangi kum ne kum bangilong dai na mar ka jing e ka ba phla bat ka ba mayan ka jong me pa be da be isnai kane ka ta yew na du bastang jong ka ba hadu kane ka sngi ka ba kentang bat ka ba karpang ngi kum ka jing sang kan thai ki ba dono po jong ki balang ki sai not bat ka assembly hi dan ya kata yew na kebantaban rakhe ya ka women's week bat ka women's sunday rai pedang jong ke bakum kene kapor na ka daw ka ba khnyang jingpang ba syarkai ya ka perthai hi baro ka wai ngikum ka balang hang ni ngim yo ya ka por ya ka ban wan ya ka ban syakri ban pendan buram ya me ku kenran hapa ka yeng ka ba kentang ka jame rai ngi aingo ya me ablai ba me ai hangi ya ka jingstan lang ba jong kene ka YouTube channel service ka bengi kum ka jing ya sang kan thai ngidang yo ya ka ban syakri ban pendon buram ya me ha kene ka no phai jong kene ka sni pangina duwai na markata men sau bhaban ya don rangkat lembat ngi kum ki khon ki be i ki jong me ha bengi nang la ya ka ban pen ya syaprang ya ka jing syakri ka jing ya me bat kan mau rupa be ya ka balang ka jengi hang ni ba ki khon kan thai baro bagot ki ba yo i bat ki ba pet ya kane ka YouTube channel bakinang la trai be ya ka ban yai pendon buram ya ka kerteng ka ba em ka jame wala da kim la ya ka ban don rangkat ban ngi hang ni hagi don halaki jong kilong yeng kilong sam ki jong kiru ngi khmilen ti ya trai long ba jong kane ka YouTube kan long sisa ka jing pen thamai bor ya ka jing long jing em ka jengi bagin long ki bat kita ki balong slur ya ka ban wan hatra jong ki slajat ki ba khoj e ki jame ban pen em ya ka re ba ya ka jat ban reu ka bala siu spa ka jame ya lam na mar kata trai ngi kum ki khon kan thai ki jame ha ka bangi nang la ya ka ban IT le de shame ka ba kum kan ka por ha ka bangi ha ya ka ban shong kho bhala ki jong ki ki sam ki jangi ni duai men sa ba trai ya ka ban sha ba ka snam ka jame kan ya le ya ka berthai hi ba ro ka wai kan pentim ko trai be je ke men sim ki ba mar ya kan ka jingpang ka ba syarkai ba syaru trai ba ka snam ka jame kan ya kan India ba sen me khala ya ka be ke jangi
Bangin layo mat shisha trabe ya kecing penkia kepada kasnam kejame. Try ay bumensi mujamen wan hiarap den jangi sajesin. Hakabakum kana kapo. Kenang bangi baro gemensim kibat hadbat kibalawai. Nginlam kibal slur kan to try. Ya kaban pendem yele dia try jangi sajat kibakot kijame pembagatin suginan wit bagi men sande kelekren. Hakabangin la try ya kaban IT yele de. Ban pen im yele ka jong kari badia ka jadben riu ka jangi. Kerpang atrabe na kabanta ka syakri ka jame ka badan ban puran na puran jangi hakane kapo. Batat ki bayo iya kana ka yutiu. Ngada duai trabe men sama. Ya kaban kam kenti la ka jong ka syakri tap ya kana dukli rusna. Kejada ka snam ka balului ka jame. Ai baka wai boy ka syentur ka bami. La ka syakri ka jame kan dalam sisya ka kenran. Kecing bami ki men baro ki bias ngau bat ka pet ya ka. At pankot ko trabe di kita not ki batnget ki jangi. Kenang magakchen ka bangin sayas ngau hakana ka janme. Kan jam dap berhai hagi danut ki jangi wai ki wai. Badangin long ru trabe ki saki. Na ka banta ka perthai hi baro ka wai. Siem yang iko kan rabe gat sim tiru ka jing syakri ka jangi. Na do basdang pada do kanda kujong ka. Ni IT ya gikti ki badan bor ki jame. Ma biki pag kubun me syama ka jingi mana gasni. Na baka kertang ka be empat ka badan bor ka me Jesus Christ ke dem mani pani kene baro. Amen. Bat hakat ne kapor benta ngap diang sengau bha ya pi kong ya rap lang tekar. Ba pi le pelaj ya kapor ba kodo jong pi na ka benta ban wan sam ya ka kubor ka tien jong blai kat kum ka tim jong ka women Sunday ka ba ong long shlur ban wan ra ya ka jingkala kabala ban shem na istar saul nong ka dekot ka ba khat riu bat hashwa bangin yo sngau ya ka kubor na ka tien ka jong blai ngau bha ban khot ya ki dekot jong ka jing sang kan thai bekin ngau bha ban wan ai hangi ya ka special number bat hadin baladep kan ka special number ngau bha ban khot ya ikong bin ngau bha ban ai hangi ka kubor Berkan momen
kong nga aingo i oblay migdang yo kum kene kalat ban shakri o wat ladangim yo ban lej shikiyeng mani Henry ngidang yo ban shakri bat ngap e ka khubor dan ba kani ka YouTube channel nga ai kublay pi baro haka kerteng utray no pan imjangi u Jesus Christ kibapet bat shashkor ya kanhe ka program bala penbet dah ka jingseng kan thai Presbyterian manso nga ai kublay Women's Week Women's Sunday pi baro ka besok bat ka bakmen ba ublay undon rengkat bat pi kam tam hakum kani ka por bengiyai rengkat bat uni knyang jingpang coronavirus ne COVID-19 ba ublay undon rengkat bat ngi bengin lait na uni knyang jingpang kapang ban kren ha ka ne ka por ka long na ka kitab ke Esther ka lenong ka basaw ka dekat ka bakat ar hado kan rew iten ka ba ongkom ne bat kila yatho ha Mordecai yakakten ka Esther anda kumta Mordecai ula hukum yaki ban penpai kten ha ka Esther to wat perkhat halade bapa pan kamlait naga yeng usem ban yake jiu baro na marlada pa pan ngap no jar ha ka ne ka por te ka jingirap bat ka jing pelait kan mi na ki jiu na ka waipat ka jaka Henry pa bat ka yeng ukpa jong pa pen jot no bat a bat tip lese palawan siya kata ka hima knang ba na ka benta ka bakum ka ni ka por anda kumta ka Esther ka hukum yaki ban pan pai tin ha Mordecai khele yelum lang yaki jiu baro ki badon ha Shushan bato yesha jing et na ka benta jonga bat wat bam lemne di laisngi menmet lemne mensngi ngaro bat ki thai samla jonga ngin yesha jing et komjo bat kumta ngan le shapo shu usim u bomlong kat bakum ga an bat ladangan yap ai ngan yap tongin pendem ha jing duwai aw blay ku pa jingi bahab neng idap da ka jis ngo ko bakraw ye me ko kan rat pangidang yo kom kani ka lat ban shakri ye me wat la padang kini ka jing e be yang mat ka jing yai len ti len ba kani ka parthai jong ka jing e len baw ne khnyang jing pang coronavirus kan rat ngide duwai e kan rat mamidang iye yangi bang mi pelong yangi kum bangi long ha kani ka por kan rat bida yo ban shakri ye me kan rat len ba kani ki channel ki YouTube channel kan rat ki ban sha score ki kten ka jong me kan rat ngi ai ngo ye me ko pa na mar mi ra pela yangi ban long midang yo kum kani ka por ban shakri ye me kum ta try kan rat ladang dang ka mon ka jong me ai ba ni knyang jing pang un ja no na kani ka parthai benginang yo ban shakri lai lo ye me ko kan rat bat ha kani ka por ye duwai kan rat kum ka shakri ka patlot ka jong me ka por ban sa mi ka khobor ka jong me ko kan rat ban shai bor yo man sem jong me ha ka donut ka jonga ka jeng pang khre jong ka ngalong tang ka briu kan rat Henry ka jing panjanai kan wan ka khet ka jing snai ka jong me kon rat kum ta try kan rat don ha kani ka por kani klep man bagi nog do ka ba yo ngau ban chai skor ba pe ye kani ka khobor kan rat ka long ka jing kar khu kham tam yangi ki kan thai kan rat ki balong ki badan kam yangi ka ban long shisha kita ki kriu kan thai ka ba shlor ya ka ban shakri bat mani bat badam sim ya me kan rat kom ta kan rat ha ka por don rangkat bat ngi ha kan khalman bat IT ha ki sang tu bai badan bor ke jong me kan rat shimti ko bangi long kan rat bat ma bi ki like ki let bang so si me ha ka teng try na pan im jong Jesus Christ pan baro amen kapang bain kren ka long kum to na ka kitab ke Esther ka lenong ka basaw ka dekat ka bakat ar hado kan riu hakane ka bantal ye tho yangi ye ka jing shlor jong ke Esther bar wan ra e ka jing ka la hapdeng ki jaj ben riu jiu kat kum ka theme Women's Week ha une usnem ar jar ar pheu
Kalabo ye kajing da kajing sang kan thai KJP assembly. Long shlor ban kwan ra ye kajing kala. Kabala pensyong nong rim na ke Esther kala nong ka basaw ka dekat ka bakhan rew. Ka team Women's Week ka khot ye nga yang hilang baro. Ban long ki bashlor ban kwan ra ye kajing kala. Ne ban long kita ki atiar jong ka jingkala. Lani ngila ban ong ki instrument of change. Nakata ka jinglong jingman ka bom itanat sha ka jing itanat. Naka jing dom sha ka jing shai. Naka jing plot sha kata ka jing klain. Bat naka jing sniu sha ka jing bha. Daka bangi shim ye ka jing Shim ye ka Esther kum ka role model jong ni. Namar kata la pensyong nong rim ya ka ni ka team na ka kitab ka Esther kalanong ka basaw ka dekat ka bakhan rew. Kani ka benta ka yatho ya ka jinglong bat ka jingle jong ka Esther. Hagaban gwanra ye ka jingkala hapadeng ki jing ka jingsan syar bom hok jang ubaman uhaman ya ki jiu. Kani ka team ka long ka badon kam ha kini kisngi kam tam ha kani ka juk ka bamanta. Baka jing dawa yangi kum ki kon Kristan ban wan ra ya ka jingkala la ha ka yeng ka sem ha ka imlang sa lang bat ha ka balang. Bat hagarihi baro kaway. Ngin ye pet kumno baka Esther kala ban wanra ya ki jingkala ha ka to kapor. Ka banungkong kumno ka Esther kala ban wanra e ka jingkala ha padeng kita ki jing baki yamat. Len ba ka jinglong jong uhaman. Ka banungkong ka jing sngaw kia. Ka Esther ka don ka jing snaw kia ha ka mensim ka jongka. Na ka benta ki briw ki jongka. Haba ka Esther ka yo i ka jinglong jong ki briw jongka. Ya ki jingle bom hok uhaman. Ka pendap ya ka da ki jing snaw kia ki mensim. Kani ka jing snaw kia ka mensim. Ka penlong ban perkat. Ya ka Esther kumnongan le hagaban pelai ya ki brew jonga ki brew kim la ban wanra ya ka jingkala lada kim yo i ya ka jing kani ka long ka basisha kumnongi la ban wanra ya ka jingkala lada ngim don kata ka jing sokia haki dok not ka jongi ngim la ban wanra ya ka jingkala lada ngim yo i yeke jing yeke jing duna neke jing sniu namar ki ne ki long ki jing ma yeki tang ki brew ki bayo i yeke ni ki jing ki badon ha ka jing sokhya ka mensim jongki nganget ki ne ki bala ban wanra ya ka jing kala la ha ka yeng ka sem ha ka balang ha ka imlang sa lang bat ha ka rihi barok away. Ngi iba ka Esther kudon ka jing sokhya na ka benta ki brew ki jongka ha padeng kita ka jing le jong u haman ukwa ban penjot Henry ka Esther ka don kata ka jing sokhya ha ka mensim jongka kam kwa baki brew jongka bakin jot bakin yap Henry ka persyang bat ka perkhat ka puson ka sngokhya ha ka doknot ka mensim ka jongka kenang bakan wanra ya ka jingkala ki jingkali ka long ha to ngi yo i ya kini ki jing sniu kane ka jingkali ka bo ya nga ya phi ka jingkali ka long ha to ngi yo i ya kini ki jing sniu ni ki jing kini ki long kita ki jing ma ya ka yeng ka sem ka jongi
Ika balang, ika imlang sa lang jongi. Hato ngidon ni kata kajing seukia kom ke Esther, nagabenta, ka ying kesem, nagabenta, ka imlang sa lang, nagabenta, ka balang jongi, kijing ki badon hapdeng hapok jong kini ki seng ki prepare. Kumta ka dawa yangi, bangin don kata kajing kala. Ngidai ban don kata kajing seukia, haka mensim jongi, kenang bangiwan ra kajing kala. Kabaar, kawad kabor ublay. Ke Esther kawad kabor jong ublay. Habang ipet ikitu kidukot. Kumbang puli menne. Kumno ke Esther kawad kabor jong ublay. Ka Esther kawad kabor jong ublay. Kasngaw tho. Yala di ba kalong tang keriu kan thay. Tang keriu kan thay. Kam don ka jing start. Kam don ka jing slur. Bat kumta ka penlong ya ka ban duwai. Ka penlong na ki jing duwai. Kenang bakan yo ya kata ka bor. Bat ka jing start. Ban le ya ki kam ki ba ka kendo ki jing Ka penlong ya ki jing duwai. Bakan yo ya ka bor. Bakan yo ya ka jing start. Kani ka kedaw yang ngiro kumjo. Hato ngilong ki briu ki bawat ni ya ka bor jong ublay. Bangin yo kata ka bor, bangin yo kata ka jing start. Bangin la banwan ra ya ka jing kala. Kumta ngidon kam. Dah kita ki jing duway. Bangin yo ya ka bor na ublay. Bingin yo ka jing start na ublay. Klem ka bor ngim la ban wan ra ka jing kala ka yeng kesem. Klem ka bor jong ublay ngim la ban wan ra ka jing kala ha ka imlang sa lang. Klem ka bor jong ublay ngim la ban wan ra ka jing kala ha ka balang. Lani ha ka rihi barok away. Ngidon kam ya ka jing duway. Namar ka jing duway kawan ra'i ka jing kala. Prayer change. Ka jing duway kawan ra'i ka jing kala. Kabangin yo ka bor. Ngin yo ka jing start na ublay. Ngidon kam ka jing kala ka jing long jing ing bijangi. Nothing will change unless you change. Nakata ka daw. Ngidon kam. Ya ka jing duway, bangin yo ya kata manrai ka jing kala. Ni ha ka lenong ka basaw ka dekat ka bakat rew. Laya tho ba ka Esther rangkat bat ki thai samla jongka. Kila penlong ya ka jing duway bat sya jing it. Kila penlong ya ka jing duway bat sya it. Haba ka wad iki khamat utrai. Ola pan syat bor ya ka. Bat ke jing slur jongka. Hado bakan da ong kini ki kentien naga ketien ke jong ublay. Lada ngan yap, ai ngan yap. Lada ngan yap, ai ngan yap. Kini ki ketien kilong ki bakya hado kata. Bakalong kenik pen iba ka penpau bakal ke Esther ke long ke baslur wat ban bo kini ki kentien. Lada ngan yap, ai ngan yap. Kani ke pan i bakalong slur. Len ba ke jing duway. Len ba ke jing sya jing it jong ke Esther. Kayo kani ke bor ke jing slur ban ong di kentien. Hato nap deng jongi. Ngilong ni ki ba slur. Ladangi kendo ki jing bangin long ban ong kini kentien. Ladangan yap, ai ngan yap. Nagabenta ka jing baha. Nagabenta ka kam ukan rat. Ki para banget. Wat ong bangi long ki batlot. Bon sen nangi. Habangi kendo ki jing ngi telot.
ngi do bor, ngi sngaw bangim la, ngi sngaw bangi bej, ngim champang, ngi sngaw le rany, bat kum ta ter. Ngim don ka mensim jong ka jing shlur, ban long kum ke Esther. Bat kum no ngila ban wan ra ke jing kala ladang isu don kata ka jing sngaw ba ngi pen sngaw kata ka jing plot jongi ka jing be ka jongi ka jing le rain jongi Henry ka jing long jong ke Esther ka pelong yangi bangin kendet benreu bangi ngidai ban long kum ke Esther. Ban shlur kum ke Esther. Bangin ladangi long ki batlot, ladangi long ki babe, ladangi long ki ta ki brew ke ba le rany, Henry ke ke badan kam yangi, ke jing duai, ke jing syak jing it, kenang bangin yo kata ke bor, ke jing shlur, ke banau belai. Len ba ke jing duai, ke jing syak jing it, ngiyok ya kabor. Ngi iba ki imlang saklang, ki kentai, bon sin. Ngilong kita ki bating, ban kren ni kabaji ya kabashisha. Ngila ban ong bakim don kata ka voice, ban yeng, ban kren. Ngi kamting. Kini ki barok. Ki bang ngimla ban wan ra ke jingkala lada ngi shu ngap tang hakine. Lada ngi shu huntang hakine. Henry ngim dai ban sngaw huntang hakine ki benta. Ngi dai ban don kata ban wad khamat jong blai. Bangin long shisha ki bashlur. Kabalai kajing troilang. Kijing troilang kumno ke Esther kala ban wan ra ye kajing kala kabalong hang ni ka wat ya kajing ye troilang. Kajing ye troilang. Kom ko to ko dekat ka bakhat riu ka ong Mordekai khelej ye lumlang ye ki jiu baro ki badon Hashushan bat tu ye syak jingit na gabanta jonga kani galong ka jingkot syaga jingit trailang na gabanta banwan ra ya ka jingkala ka jing ye trailang ka jing tali kalong ka bor kumbo ong ki rustat prakhat ka jing tali kalong ka bor kajing trailang kalong kabor. Lada ngidon haka yeng kesem ka imlang salang haka balang ngidon kam ye kajing trailang. Kumki kentai kajing trailang kalong kabadan kam. Kumki kentai Kristan ngimla dalai ban wanra ya ke jingkala lada ngimlong kawai ke jingmut haga jingtrei lang ke jongi ngimla ban wanra ke jingkala ke jing ya pat ya pra kalong kawai ke bawanra ya ke jot ke pra ke jing do no ya ke jing sngaw tho jingmut kani ka jing bom sngaw tho jingmut ka bom don ka jing trailang kani ngimla ban wanra ya ka jingkala ngi hagi imlang salang bon sin belai ka imlang salang kam wanra ka jingkala kamla ban wanra ka jingkala haki balang le si bom don kata ka jok ka jingmut
ngimla ban wan ra ke jingkala ngidai ban kier kenang mangila ban wan ra ke jingkala ngidai ban kier na ka jing so start teng ngidon kata ka mensim so start ka mensim jong ka jing sorong ka mensim jong ka jing bishni kane ka penlong yangi bangimla ban wan ra ke jingkala ndrai ka don kam yangi bangin sngew tho bagi kum ka Easter ka don kata ka mensim ka khot lang ban ye trei lang ka jo kan bangingin bot ye ka nuksa jong ka Easter bangin ye trei lang mimdei ban don ka jing sorong ka jing bishni Henry ngin ye long ka way ha o Chris kani kalong kebadan kam yangi bangin sngew tho kum ki khon jang oblai bangin la ban wan ra ke jingkala ki para bangai bi ni aingo yo oblai ula play yangi kum ki kanthai yakani kalat kaba ni yo yaka sngi bakarpang kesngi ke bekerpang bala bo baik bo renti daga KJP assembly bingin yo ban kren ye ka jing shisha ngi yo lat ban kren ye ka jing shisha nagaliang ki kanthai ngi aingo ro ye ka society ka bangidon ka bangi ong ka matrilineal society ka ba khain ko ri ki kanthai ba kamdon ka jing khang lat yangi ban kren ba ne ban le ye ki kam da ka no namar nilong kita ki ba le sing la bang ki ba free le ne ki ba light loy ban shim banta ban kren ban wan ra e ka jing kala bat ka shong hangi langi long ki kanthai ki bala ban le ki babaha ne ki kanthai ki bomla ki bashuhun tang ha kata ka jing tlot tang ha kata ka jing be jongi ka shong hangi bangin sngew tho bangin yet yeladi hato ngi la ni em ban long kita ki bawan ra ya ka jing kala ngimdei ban sngew hun tang ha ka jing ki kam yeng kam sem ki ba pen bon kam yengi Henry ngi dei ban sngew tho ka don kam yengi ha kini ki por ka juk pementa bangin perkhat bangin sngew khia na ka benta pan wan ra ye ka jing kala bat komno ngin wan ra ye ka jing kala lan ba kita ki jing hikai nado ka yeng kesem ke jongi namar ngitep ke skul ke benengkong ke dai na yeng ya ke yeng kesem ke keme ke long ke nong hikai ke benengkong ban ai jing hikai ya ki khon ki kiti wan rai ke jing kala ha ka yeng kesem ngimdei ban sngew hun kum ki kanthai tang ban pendep i kam yeng kam sem Henry ka jing hikai ki khon ki kiti yiga jing long jing im makan benjamin sim jongki khnang bagi wan rai ka jing kala ha ka yeng ka sem ka jongi bon sen ngi kanthai ngim ju kham yo i ka por ban hikai ki khon Henry kane ka khubor apan kan mau yangi bangin dei ban sngew khia na ka benta ka yeng ka sem ka jongi pan wan ra i ka jing kala bat kumno nge wan ra i ka jing kala ka don kam yangi kanthai nalade shwa ka jing kala nalade ngimla ban pen kalai ki wei lada ngim long kita ki bakala shwa nalade
ngidai bandon ke jing sokhia kum ke Esther ke sngokhia ya ki jaj briu jongka kum taro ngidai ban sngokhia ya ka yeng ke sem ke jongi ngidai ban sokhia ya ke imlang sa lang jongi ngin mi shekmat ke ai ke bangidai ban le ban shimpenta ban ai jing hikai ban sneng ban kraw ban keren yi ki badai ban keren ngim dai ban shep tieng kom ke Esther kam shep tieng ka long ke beslur ladangan yap ai ngan yap ngiro ngin don kum kata ka spirit ka mensim ka ba ngin ong ladangan yap ai ngan yap ka jing slor jong ke Esther ka ban penlong yang ngiro bangin long kum maka mengin long kita kiba kloy kiba ready ya ka ban wan rai ke jingkala da ka ba ngim long kita kiba shepting but haka balang kum jo ngin long kita ki bri kiba len la dia naka benta ka kam jau kenrat ban IT lot ban long slur ka naka benta ka jing shakri oblay ban yeslok ikiway slur naka benta ban yalap ikaktin jong oblay kumlongi la ban penkelai ikiway ladang ngim don ka jing slur ban yalap Ika ketien jong oblay syaki waipan. Gidan kam ya kajing slur. Gidan kam ya ka bor jong oblay. Kumba ka Esther ka wad ika bor jong oblay. Kaduway ka syak jeng it. Pat ki briu jong ka. Ngiro. Lenba ka Esther. Kalong ka nuksa yang i. Bangin bot. Bangin lakban wan rai ka jing kala. Gidan kam ya ka bor jang oblay. Haka jing im ka jongi. Ngin long ki briu ka bayay duway. Bat ki basya jing it. Nakabenta. Ki jing e. Bangin wan rai ya ka jing kala. Kumta ka ni ka por. Kanika team ka khot yangi ki kanthei bangin wan ra e ka jingkala lenba ka jinglong jingman jong ka Esther ai ba kanika team kan hikai kan penken mau biang yangi knang bangi wan ra ya ka jingkala kalong ka badan kam yangi bangin sngew ho ka ei ka bangi dai ban le len ba ki jing duwai len ba ki jing khot karpat len ba ki jing sha jing et ki jing sokhia ki jing et trailang ba ka yeng ka sem kan im ka im lang sa lang kan kala bat kebalang bahkan bat kan don kecing kala bat hagarihi baro kuway ublay nakabanta ka burom jung amen tong hinduay ublay pa jungi pa habneng sachisian kan rat ni wan khamat ke jong me man aingo yeme ko kan rat namar ki jing don rengkat ke jong me bat ngi ha ka por nge yo ban sam bat ba skor ban pet jika khubor ke jong me kan rat ngi aingo yeme ko rat bagi sneu tho ye ke jing don rengkat ke jong me kan ni khleman kom ta try tunang kren tunang hikai yang ikan rat bangin long kum ke Esther ka baslur wan ra ke jingkala
Len ba kejing sokhia jong ka. Len ba kabakawad ikhmat ke jong me. Len ba kejing khot ban tre lang. Ngidon kam kan rat kejing start kejing syampang na me. Menginlong sisya kita kibawan la ban wan ra ikejing kala. Haka yeng kesem. Haka imlang sa lang. Haka balang bat haka rihi barak kowe. Sajisian kan ran. Aingo ya me ikini ikai barok liyo ban pendam. Shimti kumbangilong. Maap ikan rat ikilat me syam kejing im kejongi. Na bai kini ngapan ngo ngadem. Haka tem Jesus Christ wai. Amen. Bat mentah ngilapoi sya kabakut. Bat shwa bingin penkut ya kene kecing ya selok jongi kene por kene kecing sen kejongi. Nga ai kublai ya pi baro ki badon pentalang bat ngi kene kapor. Na duk bapule na ketin jong blai bat banduai. Inong ilam jing ruai. Inong tem kumju ya ki dekot jong kecing sen kan thai ki bal ai hangi ya ke special number kab ai ngi kemensim pengin long ki basyulur bat ngai kublai ru ya temen besan lembat arngut ki khon samla ki berap ban penbit penbiang pengila ban le ya kene ke YouTube nama dei da kecingirap ke chongpi ngilala ban le ya kene ke YouTube service ha kene ke sngi bat khadu ngai kublai ya ikong ibal ayangi ke kubor ke bebiang por ha ke ba nginlong ki basyulur na kabanta banwan ra ya kecing kela ublai unker kui pikong bat unker kulang yang ibaro hakan kapor bangin long ki baslur na kabanta kecing syakri kecongi ya ka mukan rat bat mentang lepoi sikaban penwai no ngini ruai ya kecing ruai kabasis kabasaus pa sa pesan lam yanga atra Jehova bat andara dep ban ruai kene kecing ruai ngau bahaban khot ya Mrs. Pacify Sonli lamare ben ngau bahaban ai ngi ya kecing kerko penwai.
Pukpa cungi ba peneng gi aingu meken kan rat pakodor. Hakane ke por bat hakane ke jan miet jong kane ke sngi kan rat bi e hakaba me bedang sha yangi kan rat bi e. Kum ke jingi seng kan thai jong ka balang presbyterian manso kan rat bi e. Ngilala ban pendep ya kane ke program kan rat bi e ke balong ke program ke bakar pang jong ke ya ka ba ke KJP assembly ka labu yangi kan rat bi e. Bat ya rap yangi kan rat pakodor balang ba jong kane ke sngi kan rat pakodor bat lang ba jong kane ke snem ya ka ba ke KJP assembly ka labu yangi kan rat bi e ya kane ke thiem bangin long slur ban wan ra ye ke jingkla ya rap ingi wai pi wai ken kan rat pakodor bangin shim ye kan ke jingkit khle ke nya play bi bangin long ki bas ngau khia ro kan rat pakodor na ka banta ban long ki baslur kan rat ban long kum ke star ke nya play ye ka ban long ke baslur ha ka ban wan ra ye ke jingkla kham tam he ki sngi ki por ki banta ya rap ingi wai pi wai ken kan rat pakodor ye ka bangin long kan rat bi kenuksa ke babha ken kan rat pakodor jek ne ka perthai ken kan rat bi shim ti ro kan rat pakodor ye ne ka por kan rat bi ngi aingo ba me melakor khu ngi ken kan rat bi lang ba ko khobor bat lang ba ki program ki bangilala ban pendem ya rap ngi wai pi wai kan rat ko dor ngi mat ik jingker khu ki chong me kan rat bi ko dor bad ha ka bangin penwai no kan rat bi to da ai ba ka jingai e ka chong Jesus Christ bo try ka jing it ba ka chong blai uk pau khun lembat ka jing selok ka chong men sem ba khun to ai bi ken ni lai wai blai ken ya shong ya sa lem rakat bat ngi ken ya unya shong ya sa rangkat ru lembat ki para banget baro hasau dong keles la chong ka de ke pertai na do menta bat sido ki bom chukut ru la kata amen.